Lai te ka long toi ban um jong de. Ai, ka nom. Te da pupuk ti ïalon dang nai. Oh, ka nom se. Nga mut ei lut noh ine ki bniat. Te tang ruwei sngewtynnat mo, sngewtynnat tak ngai. Ruwei u Tirsing. Ruwei Tirsing mo. Mut i trena. Trena, ila tu khana dia. Tok. Chong diang, ong ruwei biang kata, ong ruwei. Kare ruwei dusmon. Ka dei ong ruwei dusmon sun ka. Ruwei sngewthuh Tirsing ne, kwah tem kata. Biang ma, dei sngewthuh tem kata. Dei sngewthuh Tirsing ne ka long. Sngewthuh khe dam ma. Hai tu khana noh ta ka story ong Tirsing tu nom khyndiat. Point mun mai be. Pang ni awa be pong mai be. Ni hun wan ko ni tu khana pai. Ha kane ka 100 snem, ka 19 ka dei ka 100 snem jong ki British. Ba ki la wan ha ka ri India ong ki. Ka mut ba ban ring mraw ïa ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ka British ha kane ka snem, ha ka 100 snem ka 19 ka dei kata ka radbah ba ka ïoh ïa kata ka nam kata ka Great Britain. Great Britain. Ki dei ki British mo. Te kata ka jingkhraw, kata ka pat jong hynrei sa kita ki syiem khraw, ki jong u Mongol, ki jong u Alexander, kita ki khraw khraw mynshuwa hong. Ki pat ïalar re dia hano hi. Pong ka British ka ïalar ha ri Khasi. Bad ka jingïalar jong ka British ka pynlong ka jingma. Te kata ka dei ka sngew Tirsing hong. Haba kum ki paidbah lada ngi rakhe na nga bro, nga shim ba kano ka sngew Tirsing ka dei re ka sngew ba kynmaw ïa kata ka ïap Tirsing. Ka dei re ka sngew ba ngi kynmaw ba la kha Tirsing. Bad ha kano ka sngew ka dei ka sngew ba u ïap. Hynrei kano ka sngew ka dei ka sngew kaba kum ki jaitbynriew jong ka ri Khasi ngi dei kynmaw ïa, ngi dei ban kynmaw ïa ka ong donkam kaba u Tirsing u hikai ta. Kata ka long ba kaba nyngkong eh ka dei beit ba ban im ka jaitbynriew dei re ban ïa chet kylla. Kaba ar, ha kano ka sngew jong Tirsing lada shi rakhe ïa ka sngew jong Tirsing ka long ba shi dei ban kynmaw ba kum kano ka sngi jong Tirsing ka spah shi dei ban buh hadien, ka jaitbynriew shi dei ban buh ha khmat. Ha ka sngew Tirsing. Bad ha ka sngew jong Tirsing shi dei ban tami bha. Ka long ba lah ban im kum u syiem jong ka jinglaitluid. Mynta ngi long syiem marwei marwei. Sohmen sohmen. Tirsing beit u ong mynne. Lah ban im, nga jied ban long kum u syiem ka jinglaitluid hapoh byndi ban ïa kaba long u syiem jong ka jinglong mraw. Kaba mut ba ha shi mynta shimet shimet ka dei ka jinghikai, lada shi duk shi jynjar ma kane, to im laitluid ha kata ka jingduk ka jingjynjar la jong, dei re ban shah teh, dei re ban shah control ha kiwei. Pon bha ki men kumta. Te namar ka dei ka sngi Tirsing lada shi ïakren ïa kata te kan um nan phui kloi dei kaba nyngkong eh ka long ba mynno la kha Tirsing. Te u Tirsing u dei uwei na ki narit u men ïa kata ka ong nang ong stad u en shai kata ka sap syiem. Bad u Tirsing la kha u Tirsing la slep bha. Naduh u snem 1802 la kha u Tirsing. Bad u dei uta u narit uba lah ban ong noh ha ka sngew ba kha u Tirsing snem 1802 te. Ka dei ka snem kaba ki, ka dei kaba ki snem kaba kine ki sorkar phareng kine ïa kane bad ki Dutch, bad ki Dutch bad ki Portuguese ban ïoh ban dih synshar noh ha pyrthei baroh kawei. Namar shuwa ka British, shuwa ka Netherlands, shuwa kiwei kiwei ki ri, ka khlaiñ shuwa ha Europe ka mut kaba khlaiñ duh ka dei ka, ki dei ki Spanish bad ki Portuguese. Kiba khlaiñ tam. Phi jia ka ri Argentina ki sa en beit tad ki Spanish suda. Namar buli ïa ki dei ki mynlar hapoh Argentina dei ki nong Spanish nyngkong eh. Te mynta ka mut ba hadien jong kitu namar ïa ka khaïi pateng shuwa ba ka pyrthei baroh kawei ki ïoh shuwa kine ki arta ki ri. Te hadien ka wan sa ka British. Ka British ka pyndonkam bad ka khaïi pateng ka roi mraw ka tuh baroh. Ka pynjot baroh ïa mynne leh pyrshah. Ka pynkwit beit. Te ha kata ka por kaba ki Jiw ki dang ïaleh thma, Tirsing la kha. Bad ynda la kha ïa u Tirseng ka mut ba ha kajuh ka sngi kaba ka British ka ïaleh thma bad kito ki para ri, u Tirseng la kha ha kane ka pyrthei. 1802 mo snem. Te hadien nangta phi tama tama rei ba ha ka jingwan jong kine ki sorkar phareng mo, ka mut ba ha u snem 1826 ki la ïalar ha ka ri Khasi Jaiñtia. Phareng phong tupi, ki riam saw, la ka suloi, la ka wait ka khmut, ki ïaid da u lain ban rung ha ka ri Khasi. Ynda ki la ïalar ha ri Khasi ka mut ba ki kyrpad ïa u Tirseng, ki ong Syiem ki dem, ki ong Tirseng. U Tirseng la ong Syiem, Syiem ki ong. Shah ïa shi mut shna tad surok ne men pynlar ïa Sylhet ha Assam. Sylhet ha to ta ha jan la jan dei Bangladesh. Thaiñ Dawki. Thaiñ Dawki ti. Ïa Sylhet ki ong shin pynlar ïa ka surok ïa Sylhet ha Assam. Ma tad shah ong shna surok ne. Te ki la ïalum ïa ka dorbar Khasi. Te ka mut ryngkat ki kyndon. Buli u Tirseng u sa ïaleh thma bad kine ki phareng, bad buli kine ki phareng ki sa ïaleh thma u Tirseng. Kata ka dei ka daw. Te ka jingïaleh thma jong ki phareng bad u Tirseng ka sdang u snem 1833. Ka daw ba ka dei u Tirseng u lap ne ïa kita ki, u lap ïa kita ki phareng ba katkum kita ki kyndon ban shna surok ba la ai da ka dorbar hima. Ki lehrei. Ki lehrei te u Tirseng ne u ong, ngai trei te ïa kyrwit. Oh, ka jingïaleh thma te phi ong. Shyrkhei bha. Ki Khasi wi ki ku wi kynjang dih, la ki khnam, ha ki kroh maw, ha langdet ong ki dibah, siat beit. Ki phareng da ki suloi beit, kan wari kano ka ri Khasi ong shi ka er lang toi kumno, ka leh kumno, ki shu ïa her la muir beit, shu shah siat beit. Ïap shi kurup phah lut. David Scott phah biang, saheb David Scott. Te ka mut ba hadien hadien ki shu kem ïa u Tirseng. Tama ong ka dum ka jingshu kem ïa u Tirseng ka dei ka jingdum ïa ka jaitbynriew Khasi ong shi mar dei u Syiem uba ha khmat eh. Bad ha u snem 1833 ban la ïoh kem noh, ha u juh snem. Ka mut la ïoh kem noh u Tirseng, ynda la kem u Tirseng la lam beit direct sha Dhaka, sha Bangladesh. Te set ware hane ha Assam, set ware ha wei wei, dei set beit ha Dhaka snem. Te ka mut ba khnang bu lehse ka jing ka plan, ki stad ba kine ki sorkar phareng. Ki la plan ba lada kine ki shipai Khasi kin thot kin shem re ne. Te kaei kaba nga sngewtynnat ka long ba hapoh Patok, ynda la ïa na Patok, tyrwa na ka um. Ki ong ba shim kane ka spah. Ha ïa mynjur ha ïa trei lang archi ka sorkar phareng, khei ma dih wan noh. Phi chi kane ka nano Kohinoor bro mo nuksa. Uti u Malnai ba rem dor ne. Uti bro de kata ka ïing ka sem jong ki sem de ba ki sa ïoh ban pyndonkam, ki sa ïoh ban rah noh hatai. Bad phi ji mynta hatai ha United Kingdom bro ki bun ba ki dkhar. Wat u Prime Minister jong ka United Kingdom u dei u dkhar de. Ki dei na katu ka royal family jong ki ba dei na poh India kiba ïa trei kam lang, kiba ïa trei kam lang, kiba ïa ngeit naduh ka jingtyrwa jong sorkar phareng, ki ngeit. Tirseng bro jin lada u ngeit, ka mut ba u ïa prei ha byndi. Hynrei u la lilam lut ne ïa ka jingdon jingem jong ka ri Khasi. Nga tharai wat ïa uranium bro hata por chem mo lem da dei bungwei Tirseng. Chem mo lem. Namar kine ki phareng ki biang de ki tiar wat tiar. Ïa hynrei sngewtynnat. Tirseng haba u shong ha ïing byndi. Ki ei kren. Leh kren long beit nan ei kren ti kang ti film salar ne. Leh kren. Ïa ong ba lada me mynjur me trei lang archi. Shin pyllait noh ïa na byndi kum u syiem. Wan long syiem lut tang ba ngeit ïa ka ong control ong chi ki. British. British. Tirseng me dei. Ha kaba kut u ong kumno kumno. Nga jied ban long kum u syiem jong ka jinglaitluid ha byndi. Ban ïa kaba ngan long u syiem mraw ha la ka jong ka khet syiem. Tane. Ane na mutdur ban um ka jingshet kylla mo. U sa ong u Tirseng bad ha ka duh. Ha u snem 1835. Phi tama mo. 1835 mynta kan um ka la lar haduh 191 lada phi minus. 2026 minus 1835 hong. Kata ka jingrakhe ong chi u Tirseng ka la dei 191. Te ka kamai jong u Tirseng ka dei ka mynïarap ïa u David Scott. Ban pyllait im ba ïa u David Scott. Te dei na kata ka daw ka jingshet kylla jong ki bahaïing bahasem. Ka pynlong ïa ka jaitbynriew Kynshi ba kan jem daw. Ka jaitbynriew Kynshi ong kumno? Ka dei jaitbynriew ba eh daw. Bad U Blei u ai shai ïa kita ki nongïalam kiba shyrkhei shyrkhei. Kiba khraw ba khraw, ki riewstad shai shai. Hynrei tang kawei ba leh ïa ki jingshah rem. Ka dei ba ka jingshet kylla ne. Ka jingshet kylla ka pynlong ïa u Tirot Sing ban shah kem. Ka jingshet kylla ka pynlong ïa u Kiang Nangbah ban shah kem. Bad kumta ter ter. Te kane ka la long doh long snam wat haduh mynta. Sa kawei nga mut ban ong ba, nga mut ong ba ka jaitbynriew Kynshi ong, ka jingshet shet kylla ka dei ruh ba ka sdang ïa u Tirot Sing. Ka jingshet shet kylla ong ka jaitbynriew Kynshi ka namar ba ka sdang naduh u lum Sohpetbneng. Kynmaw ong kumno ka khana pateng ba ki ong ba kata ka khana tang jong Khasi ba u ïaku ïahiar lyngba jong uto u lum Sohpetbneng ba ka en kata ka lynti bneng ba ka dei da ka dingïei. Kata ka jingkieng ba ki ïakiew ki ïahiar kita ki jaitbynriew Khasi mo. Ka mut ba wan shet kylla da uta u bymman, u nongpynshoi. U ong ba lada ïaku ïahiar ïa une u lum Sohpetbneng kumta ter ter bad kano ka die la step kano ka phi im kano ka dingïei ka dang mih sngi dang heh dang heh. Lashai kan sa tap noh pynlah ïa pyrthei. Ha kata ka por, kaei kaban jia ka long ba ynda la tap ïa ka pyrthei baroh kawei ong kumno. Ka mut ba ong jirat. Pynshoi pam noh ïa ka die khlem. Jongit na. Jongit ba dum. Bad naduh kata ka por ka mut ka sdang ka jingngat ong shi ka soi ban hap ka pop. Bad dei kata ka por ne ba shi sa im lum ha ka pyrthei jong ka jinglong patok. Te na kata ka daw nga mut ban ong ba ka wan ka jingïabishni, ka wan ka jingpihuiñ, teng teng wat ka ïung ïa la, ka ïung ruh bishni. U marlok ïa u marlok ruh bishni. Bad kun men ïa u ruh ïa bishni, ïa bot lum ar kane ka jingim ne pyrthei. Bad ka sa wan ka jingshet kylla. Ani ban long nongïalam kan ong kata ban ki beh natrat mo. Ai, dei ne ne kan ong sa ong ba ki mynmoi ïa ka ïung kaba duk, ki dei ki bu stad ne la ka stad ta. Tang ba ki wan na ka ïung kaba duk chapti namar ba ïa ka la ïalam sa ka pisa. Mynta lei ha kane ka juk jong ka jingsynshar sorkar, ka mut ba teng teng kiba en shai kata ka ong nang ka ong stad, ka plie lad plie lang toi rat. Ka plie lad plie lang toi rat tdot wei. Te bad ki hap ban set ïa kata ka jingstad. Te nga mut ong kumno kein. Ka ri Khasi Kynshi ka dei ka ri kaba stad. Nga mut ban ong ba wat ai ba ka jingshet kylla kan ïai bteng. Dei ban long kum ka jinglong, kum ka ïing ka sem jong u Syiem Wycliffe. Kumno nga ji ka film KGF ne. Ba u phet noh la ka jong ka ri ne. U Wycliffe u long beit nan KGF beit. Leh pyrshah bad ka sorkar, phet noh. Te nga mut ban ong ba ta ka West ngi mo, ka dei kata ka jaitbynriew kaba en re ki tong shet kylla, kaba jingshah shet kylla, ba sa shu kem noh u nongïalam khraw, Tirot Sing. Te ba wat la kata ruh, wen shalon rat ka hima la jong. Wa phet. Nga mut ban ong kumno buli sa phet. U bru dep chi la de. Lehse chi paidbah ïa chah re. Mat ka jingshet kylla re. Ji lypa la ka jingshet kylla ka en de. Ban ïa kaba nga sa ñiew pare ban pynurlong ïa kine ki jingthmu te u phet noh. Te nga ai ka jingïaroh. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta ki nongïalam jong ka West Wing ki bun ba ki men la en ïa ka jingshet kylla. Te nga en ei ïa rei ban ong, ta kawei ka long ba ha kane ka sngi jong u Tirot Sing, baroh phi dei ban ïa kynmaw ba ka jingshet kylla ha ïa bret noh ïa ka jaitbynriew. Lada ïa uwei ne u ar ma kane donkam ri ban shet kylla. Kaba ar ka long ba lada chi duk ne chi dei ki mynduk ne chi dei ki mynkamnu kamnu ma kane, ai ba ngin long kum ki syiem ha la jong shimet shimet. Chi dei ban long ki syiem ha la jong shimet shimet, dei ri ban long ki mraw ban shah control kiwei. Te ka dom ta da ong ha kata da phai ha ka politik. Nga ji ba mar ïa mut kane ka seng VPP ka en lad en long toi ba hap duk ïa rian. Mar nga ji bon bu da kine ki men, da kine ki juh ki bru ki men beiñ. Kata ki en long la ka NPP ne. Kawei, ka dei kano mo. Kawei ka long kumno mo. Ki paidbah ki ong ba ki jingshet kylla. Jingshet kylla ne. Nuksa mynta ki en na ka party Congress, ki en na party Riewlum, na kiwei kiwei party. Da ka jingwan sorkar jong ka sorkar MDA ba ïalam da ka NPP. Baroh ki ïa larlut lynti ha ka NPP. Te paidbah la dei NPP te ki ong ka ruh chet ka la ong. Namar mynshuwa kumno ba ki ong ba ka seng NPP ka dei ka seng Garo. Ki ong ka seng Garo. Hynrei kata ki la ïa dih lum la ha ka Garo point kumno. Kata sa ki ong sa wat kiti ki mynïalap, wat kiti ki myndeh ha Garo ki ong ka NPP ka dei kata ka substitute lane kata ka dur bula jong ka BJP ki ong. Da lei lei ruh em ngi sih ïa ka NPP namar ba ka ïatreilang bad ka BJP. BJP. De ka mudur mudur kata de. Ki ïaroh lang. Ki lar lah point ïa ka. Oi, ki lar lah pyrlah. Bad kat bu ong kine ki heh NPP bad sabai. Nga mut ong kumno ine ba da ka jingeh nan bu ong poi mynta. Da ka jingeh kano ka seng VPP, Voice of the People Party. Ka jingchet ka la ong ki bubon bubon ki la dih lah bad ka National People Party. U paidbah mynta u sat bha. Namar ba ka jingchet ka la, ka mut ba ïa ka jingchet ka la biang sat re, sat pyrlah biang. Sat pyrlah. Sat pyrlah. U la sap kan rok paidbah. Te ki dih bad ka NPP sat bha. Bad mynta ha ka jingpatmuid re kane ka party VPP, ki bun bah ki mynstad, ki myndei mynduk, ki choh lad re ban ïakhun election namar ba ki duk. Re da kong en kane ka party pat de ka mut ba nan bu chi ïakren mynne ba ka jingeh ki mynduk, ka jingeh ki mynjynjar, ki mynstad tawa. Duk eh chung, taba stad bha. Ïa ka jingshisha ki tip, ïa ka Indian Constitution ki tip, ïa ka Sixth Schedule ki tip. Hynrei ki choh lad ban ïakhun na ka party VPP. Te kane ka dei ka lad ka la toi ïa u duk, ïa u jynjar, ïa u myneh ka jingstad ba un ïoh ban ïakhun ïa ka election ban kren ïa ka jingshisha. Hynrei tad kawei nga mut ban ong, tad kawei nga mut ban ong. Lada phi choh ïakhun ïa ka party bad ka party ruh nan ka VPP ka dei ban pyrkhat bha. Namar ïoh ba ka jied ta re ïa kita ki mynïakhun, ki sa ka la long pynban kita ki nongchet kylla ne. King ba u jied ta re i marlok ki chet kylla. Ka dei kata. Te nga mut ong ba ka party wa da ñi bha da dih kan bha haduh tynrai. Te re phi ai tiket ram ram de ka mut ba teng teng ki da jop ma nga na ki chet kylla ne. Nga ñi kai nuksan pynban kiti ki mynïakhun MDC mynnin Blei pynjop re. Mar ki en sha sa ba kata ki ïatreilang kam la ar ka NPP. Ki dei ki MDC ne. Ki mynïakhun MDC. Ki jop re. Dei kata ki treikam lum la ar ka sorkar NPP. Te ka mut ba lada u kan u paidbah na ne kata u khong hong. Khong hong namar ba u sat ba ki en ki ti ki nongïalam ki ju ki chet kylla ta ba ki nu mynta ki bul anu kyrmen ki dih non ti. But lada ki ïoh ruh nga mut ong ba chet kylla re. Ïa ine se. Dei dei ban kwah sbai nan, dei ban long nan Tirot Sing. Ai ba ka mynsiem u Tirot Sing, ka mynsiem Idri, ka dei ban im beit ha baroh ki riew Idri, ha baroh ki khun dap shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar lada en re nan kata te ka mut ba ka ri u chi kat na slem ka nang jah nang jah. Te nga tharai ka la biang la kano kata ka sngew. Biang la. Phi ka loi main ka sngew Tirot Sing te. Long ba chu en tat kata. Don bok kan en risong kan. En ai ron ne khmat ba ka jingchet kylla kan duh noh ne kano. Ka donkam eh tat kata win kano. Mo. Hai.